Ka Jingiap ka Jingbthei ka par Dewiong Thangso East Jingbthei Hills District kala Kiew ka arpunyawan hadian balalap shu ya artli ki medyap kate ka jaka Jingjia katkum ka Jingyathu jong ka State Disaster Management Authority laong ba ka Jingwad jong ki search and rescue operation kadang Bteng minta bat khandai ngut ki brio kila minsaw kidang sha sumar hapo ki hospital bapher KHUBOR ka koi ka kia kidang penlek jingmut ban ai ka jing sumar kababiang ya baro ki bala mensaw na kate ka jingjia pasngosi. Kini kidur bar ki video kila paupat ba kide ki bala penmi da ka National Disaster Response Force NDRF ki kinhun NDRF kila Bteng ya ka jingwad na du ka santarik rempang arjar arpunrio ha kate ka jaka ti Dewiong East Jingbthei Hills bat hadu menta layo ban say patba yan riungut ki medyam ka jingwad kadang Bteng hadu menta. Katkum ka Jingyathu ka control room jong ka 1 battalion NDRF Guwahati hapo ka jingalam jong usri HPS Kandari Commandant lembat arngut ki officer kinthop ya uwe u officer sumar medical officer bat lightly ki kinhun NDRF kila Bteng ya ka Jingbthei lang nadu min steps ngi ban penklan ya ka jingwad ban ai jingarap ya ki bedang hakate ka jingjia. Ki borsin char jela ringkat bar ki kinhon jingarap bapher kirang Bteng ya ka jing persang ban wad kino ki brio ki bedang sa hapo kate ka ti Dewiong kat ba ki long yeng long sem jong ki bala klat no kirang ap ya ka jing tip ka bakham shai shapang ka jingjia.